India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Katba ka Somalia ka la ngat ha ka jingtyrkhong um ha kaba ïadei bad ki riew shemphang, ki la ong ba ka dei ka jingjia kaba shyrkhei tam ha kine ki 10 snem kiba la leit noh. Ki khynlung khynnah kiba dei kiba ha khmat eh ki ban hap ban mad ïa ka jingma ka jingshyrkhei. Ki kmie ki kpa ki la ïaksaid ban pynbiang bam ïa ki ha kaba haduh jan mar shiteng na ki nongshong shnong jong kane ka ri ki dei kiba dang hapoh jong ka 5 snem ka rta, kiba la ngat ha ka jingïap thngan tad haduh une u bnai Jylliew uba wan lada ym shym mardor ïa ki sienjam ba kyrkieh. Ka Nimco Abdi kaba la syrpud ïa la i jong i khun kynthei ba dang 6 bnai bad iba khia tang 4 kilo, kata kaba long haduh jan mar shiteng jingkhia jong i khyllung iba dei ban long. Ine i khyllung i don sa tang ka shyieng bad ka snem, kaba ka Adi ka la ong ba ka la ju ai bun ïa i, hynrei namar bun ba la ngat ha ka jingshitom namar ka jingbymbiang bam, kumta ka la rai khoh bad ka la shim ïa ka rai ban wan sha ka jaka sumar khnang ba la kumno kumno kan ïoh pdiang ïa ka dud bad ïa ki dawai dashim. Ka Nimco kaba dang shu wan poi hapoh ka jaka ai jingïarap ka ngat ha ka jingshitom na ka jingkyrduh bam ha Luuq, kumba 500 kilometer na Mogadishu ha ka thaiñ shatei sepngi jong ka Somalia. Ha kane ka jaka kaba la ïoh ïa ka jingthiah ba kan hap ban ïa pyndonkam lang bad kawei pat ka longkmie kaba ngat ha kajuh ka akor. Baroh ki la don lypa haduh 70% na ki khynnah ki bym shym la leit skul shuh, tang hapoh ki jylla kaba juba. Kane ka jingtyrkhong ka la lam sha ka jingkhang khyrdep ïa kumba 40 tylli ki skul, bad kane ka la jia ruh ha kiba bun kiwei pat ki thaiñ kiba la shah ktah na kane ka jingtyrkhong um. Ka jingkhuslai ka jong ngi ka long kaba kin nang bun shuh shuh ki ban wan ha kane ka jaka sumar, ka jaka kaba la khapngiah palat. Ngi dang duna shibun ïa ki jingdonkam kiba ïadei bad ki dawai ki dashin, kiwei pat ki jingdonkam, ka la ong shuh shuh.